Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki bor pulit ka East Khasi Hills District ki lapan klan ka jing pahara da ka baker da kinar hakerdop ka Secretariat ban lat na kanu ke jing huri hura. Ka Voice of the People Party ka thmu ban wan ker tawer ya ka Secretariat ban pinsngau ya ki mat jing dawa na ka sorkar jila. Lasak hiru baki pulit ki las dang sertap na do mau benna ter shadu Secretariat bad nakmat ka office UDC ka East Khasi Hills berhakiwe ki wede ki jakaru. Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ke jing sedang bathuma ki jing ikai bapura katkom kejok ke bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong but ki kalalong ka jing shisha.
MIT University Meghalaya, ka jingya lenti ka bastang sya kalaway bachok.